Kijing tip bagi khobor ki baman la kesni nak kuasi ka channel sing bahal subscribe nak mentah. Kawai ke jing tho ka bala tho bat bala post dai ba rusiwan chang pliang di badai media style jong ka seng VPP halor ke jing tano jong ka kong amprin long do ba ka seng VPP ka juk pelong ya ki meeting gi bahe tang bat yo di gi form chi ki pat ba ka jing tho jong ba rusiwan chang pliang apo Facebook page jong ki ba ong kum nem kila ban kan tho ya ka jing ban dap form bat dong record bat ka jing wan sno jong ki pat ba shi ka VPP han rai upat ba tip sai ba ke VP kan om kiu spa ada ki klo tangka na ka form batang san peu tangka ka wei bat kam sim don kano ke jing pen bor yano ro bandung record han rai upai ba wan da komon sngeu ba ka jing siu membership kalong ban sngeu tra ya ka party bat ban yo jing e trailang bat bom kwa yo nong simet bat kam dai ka donation ba upai ba ngon kemi lenti balada usiu membership san peu tangka un yo nong san lak ne san klur Kito gi bakan tho kiladai ban perkachwa ban kren namar ke junci chahi kalong ba ke parti NPP ka badon ha government kala pendon kamlut da ke bisa upai ba ken ban campaign ya ke parti da ki kali sarkar ban le chane chata ki minister ki MLA MDC ki advisor chairman co chairman vice chairman deputy chairman bat parti worker da ke bisa jungga state treasury bat muria ya ke jinglut jingsem bat jing don kam jung ke parti baro yo ailut ki pets bat facilities baro halor kini saka percentage pashim nagi state bar central scheme nang ta saki donation bada ki klot mangka nagi business house bat ki rushment ki ba im sngi ban kejit ya ka ngam nakari bat ki wei pat dem bat ki wei ding ngi yo i pelin ba ka parti ka bala ban thit ya ki pat ba ya ki nang mi khmat bat wat ya ki wei pat ki parti da ki peu bat spa klor bat diru ya ka jala da ka ba penlut ya ka bisa ban lum nang ne ban lit campaign election pat syabar pan kersan penyar ya ka parti ha ki wei pat ki jala han rai compare ngi scam ba upai ba kari khasi ba e jongi dai show ubabi bat matla dai show ubaklet bi ne kwan man toshment kat ni wala yo i bat mat unsa ai ka jubab bat karai ka babiang hangno ban chenia tali nang ne shakhmat